Kubor nakaslem jong unongsan Hima. Ka The Ultimate Legend Bikers Association haringkat ka jingya trailang bat ka Meghalaya Police ka East Khasi Hills menta kasngi kila Pynlong ya ka jingya yat pat ba di thok thok kumshi benta ban rakhi ya kasngi International Day ban khang persya ya ka jing pendan kam yo drugs bat ki kam khai bean haba ai jingkran ha ka te kasngi USP traffic usailendra bamania ula pentep ba ka te ka jingya yat thok thok kalong men Pynsngewthuh pat ba shabaro barula ongru baki khna samla kila ngop ho drugs bat buan ki long yeng long sem kila jot lapra kate ga jingya ya rally ru kalong ban yarap ki tu ki balangop ha kate ga jingmlian ki basnio ulo ong baki dan buan ki jaka rehabilitation center hapo shillong bat ha kaleng kaleng ki jaka hapo ka jela ban ai ka jinghikai bat ka jingyarap ulo ong ru bau drugs omtang bau pensnio ki khna samla hnrei ye ki bahing ha sem baro u president jongka TULBA uba saibor lang lingdo haba ai jingkran ha kate ga sngi jingelang ula karpa dia baro ki khana samla bakim dei bandi drugs bat bakin ong em ya drugs ula karpa ru ye ki MP bakin ra sha parliament ya kamat ban pentrei kam ya ka the Narcotic Drugs and Psychotropic Substances Act ban te la kam ye ki nong pendan kam ya drugs bat ye ki brio ki badi ya uniu jat jingdi We have the attention towards observing the International Day against Drug Abuse and of the country. Let us all join hands in fighting against this